Shim Ganamber, she spa prapulai. Iway pra lai. Usa Kramen Kutrai Basari Haperte Saudong Iwan Yapai Nami Ban Panjin's name Jisu Ngi Aiger Pat Genun Kisu Jing Nadu Danun Kusa Kramen Kutrai Kusa Kramen Kutrai Amin Ngiya Jesu Haba Boy Jesus Mira Yaki Badum Minyan Yaki Uman Ashkor Bai Chong Mi Xiao Xiao Ngiun Yalagi Chis No Diao Amin Ngiyo Jesu Amin Ngiyo Jesu Yero Bedon Buroman Lakapor Ya Sakramen Bakhuid Bat Balong Blay Baburam Hokpa Barukun Brahman Sim Bakhuid Baglalong Bamanikong Kumjuk Menta Bat Barapor Janom Lajunom Amen and Yero Bedon Buroman Lakapor Ya Sakramen Bakhuid Bat Balong Blay Baburam Hokpa Barukun Brahman Sim Bakhuid Baglalong Bamanikong Kumjuk Menta Bat Barapor Janom Lajunom Amen Niro Bedon Buroman Lakapor Ya Sakramen Bakhuid Bat Balong Blay Baburam Hokpa Barukun Brahman Sim Bakhuid Baglalong Bamanikong Kumjuk Menta Bat Barapor Janom Lajunom Amen Kajingkyrkhu Jong Kajing Im Jongi Kajingkyrkhu Jong Kaman Sim Kajingkyrkhu Jong Kajing Mut Jong Perkan Dongin Khot Ngin Wer Ya Ublay Ba Unwan Ban Shong Ban Sa Ban Ngi On Kurku Urdo Yangi Un Kedup I Yangi Da Kik Sangti Bakhlain Batik Sangti Ba I Jong Ublay Bangin Don Ha Kathap Miang Ke Jong Ublay Ba Un Kedup Yangi Kumba Kasiar Ka Kedup Ialah Kikun Ro Yamego Jisu Yaro Yami Jesu Mani Yamego Jisu Imani Yami Jisu
pendon berom yami ku Yesu ipendon borom yami ku Yesu mani yami ku Yesu imani yami ku Yesu mani yami ku Yesu Mani yami ku Yesu i yami ku Yesu Ye yami ku Yesu i yami ku Yesu Ye yami ku Yesu sim sa ka we ka jing ruai ka jing sungu jung i u play ka jing ro jung i u play halor ki e ka ba u play u la the sei halor ka jing im jung i ka man la ka sngi Sohang simpan barjirwai san spa khat khandai san iwe khandai ya ro ya utrai a jing men ne jing shi tong ya ro ya utrai a ba dum ne a ba shai ya ro ya utrai a jing men ne jing shi tong ya ro ya utrai ba utrai ulong ken rat bad yangi chuklen na utrai ngim la ban pet au don lut kilat ba utrai ulong ken rat bad yangi chuklen na utrai ngim la ban pet au don lut kilat Shakri utrai ajing penne jing shitong Shakri utrai abadum ne abashai Shakri utrai ajing penne jing shitong Shakri, Shakri, utrai, ba utrai ulong gen rat bad yangi chuklet, na utrai im laban pet udon lut kilat, ba utrai ulong gen rat yangi chuklen na utrai im laban pet udon lut kilat shanya utrai ajing menne jing shitong shanya utrai abadum ne abashai Shanya utrai ajing menne jing shitong Shanya utrai ba utrai ulong gen rat bad yangi chuklen na utrai im laban pet udon lut kilat ba utrai ulong gen rat bad yangi chuklen na utrai im laban pet udon lut kilat Kermen utrai ajing menne jing shitong Kermen utrai abadu
Abashai Kermen Hautrai Ajing Men Nejing Shito Kermen Hautrai Bautrai Ulong Kenrat Padyangi Chuklen Nautrai Imlaban Petha Udon Lut Ilan Pautrai Ulong Kenrat Padyangi Chuklen Nautrai Imlaban Petha Udon Lut Ilan Tuwai Hautrai Haching Managing Shito Tuwai Hautrai Abadum Ne Abashai Tuwai Hautrai Haching Managing Shito Duwai Hautrai Bautrai Ulong Kenrat Padyangi Chuklen Nautrai Imlaban Petha Udon Lut Ilan Bautrai Ulong Kenrat Padyangi Chuklen Nautrai Imlaban Petha Udon Lut Ilan Yaro imego Jisu Yaro Yamego Jisu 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 Try ulong uba isnei Try ulong bas ngau san ei Try ulong bas ngau lem Abang i pai sa umju kan tai jengi Uai barobor ya gijing don kam jungi man laga sengi In penlong ka jingkerpar ka jungi Ba kini kijing duai kiba ngila sot na ka jing tho Bakhuid Kajubab jungi kalong atrai tu ngau sen ei Atrai to slow say Ra kajing yam jumi melapen yasuk yangi bar lauk pa bat melawan ra kajing pen im yangi Atrai tu ngau sen ei Melawan nau blay ban long kajing start bat ka hok jungi ban pen khui bat ban siu spa yangi Atrai tos ngau sen ei Melai ti yalade na kabenta ki pop jungi ban pelai yangi na kaperthai basneu Atrai to slow say Melapen I hangi ya kajing isnei bat kum uleng do orang ba uba bat juban ha ki kam jong ublei me pen biang na kabenta ki pop jong ki breu Atrai to slow say Mela khot ngau bha ya ki to baro ki ba shem jenjar ban ki ba khia kajing ken bakin wan sami ban yo jing ja thai Atrai to slow say Ko Jisu ko jing im jong khun ben riu baro Melawan saka perthai ban ai jing im yangi ka jing im ka ba pura Atrai to slow say Ko Jisu melong ka jing mi pat ba ka jing im Kitu ki bangai hami wat lada ki layap
kin sa im arthritis knows a name. sim ketu kajing ruai kana bar kaba arspa arpusan ublei ula kala long brio Ublei ula kella long briu, bangin kella long bay, one try Jesu, tur sabani, tur sabani, kum ngia ula pun laka, Maria te soti, one try Jesu, tur sabani, tur sabani, ben riu baroki abyahu, unong penem jongi, one try Jesu, tur sabani, tur sabani, ula long briu te kumangi, ula kon long yangi, one try Jesu, tur sabani, tur sabani, uir yangi adu jiyam, ula penem yangi, one try Jesu, tur sabani, tur sabani, yala kamedu aiban bam, bayedo bempura, one try Jesu, tur sabani, tur sabani, tuan ku try up deng jongi, tur sabani junong, one try Jesu, tur sabani, tur sabani. ublei sibun jisubi bamelawan ban song ban sa batngi meladon ringkal batngi me im batngi ban me long thik kumbangi
aki e baro light no nagapop melong u Bakhuid melong u Babha melong u Isnei melong u Bama Injer ya Kajinglong blay kajung utrai jungi u Yesus Christ kajing Isnei kajung u nagbenta jungi par kajubam jungi kalong ngishanya hame Ngishanya hame o jing Isnei jing blay kabakar soy naga shadem ukpa bam jukun Ngishanya hame o jing Isnei jing blay kajing maya bom la syampang Ngishanya hame o jing Isnei jing blay bom la thau daga bor ngau thu jong ki briu ne ki angel Ngishanya hame o jing Isnei jing blay ka kham palat ban ya kabneng Ngishanya hame o jing Isnei jing blay kaba kan thup ya kaparthei kamariang baro kawei Ngishanya hame o jing Isnei jing blay kaba play na kajing mong ba ang jong Jisu Ngishanya hame o jing Isnei jing blay kaba penang hok yangi lengba u Jesu Christ Ngishanya hame o jing Isnei jing blay kaba kedup yangi kham senda hatmir kajing yap Ngishanya hame o jing Isnei jing blay kaba sanran yangi ha galenti jing im jongi Ngishanya hame o jing Isnei jing blay kaba ya da yangi na ka ding du jong Ngishanya hame yero imegu Jisu Yero yamigu Jisu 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 play shibun go Jisu play shibun go Jisu Blazbun gu Jisu kini gupor ipan long ya kajing ya sai kajing kerpan kajungi kajing kerpan kerpon kajungi na kebenta kajing don kam jong kaperthei barok away ha khmat in pai show blay jong kajing suk in pai show blay jong kajing Isnei in pai show blay ubas ngau lem pangi pai show blay ubadon bortam nagabenta kajing suk kaperthei kamtam kajing suk hapo Ukraine kajing suk hapo Russia agaba ublay jong kajing ublay jong kajing Isnei un kata ya gitu kinong ya lam kebiakan at kamtam ya nong ya lam jong ka Russia nong ya lam jong ka Ukraine makin don kajing sngo lem makin don kajing sngo sen ya kimen sim ki bakordor ki baladu no ha kene ka thama ka badang yai pteng hadu kine ka klip mat in kaang sha kajing Isnei ka jong ublay in kaang sha ublay badon bor namar ngitip baha u om don ka ka ba la ban le u barakoit kalong kabala rei kapan perkhat yangi balai ublay usha ya kini kijingja kibawanja hadu bada ki million ngot ki brew kila petwer kila kalalong ki petwer kimdon kejaka shong kejaka sa idon apreng jong kejing ti kejing sir ya kalashai namar kim tip ha kin poi hang no kin poi hang no kin ri hang no kin shong ayu kin bam da kin bam Yesu be ngitit ya kajing Isnei jomi ngitit ya ka umpol leo jong kajing ngitit ya ka umpol leo jong kajing ma
Pengitit ya kajing klain ko bor jomi. Bamen pensange no sendon. Ya kini kajing ya kan ahat. Kat nus hajar ngut ki beriu ki ladu ya laga jong kajing im. Melahi kai ngi ban meloong yang i. Wat nom penyap. Wat nom bitar. Wat ya long dong shun. Henry. Niyo i. Ke ei ke baja, ke ei ke balong, ke ei ke baman. Tam hakini ki arteli ki ri, ki badon na pedeng jong ngajing ya snam. Ki jaka ki puta kilas julor lut. Wat ki jaka banya kendu ya mi. Ki jaka Bakhuid kilas syak penjulor. Ha ki nam ding. Balapan pat, balapan pra. Ya ki jing tei, ya ki ying mani, ki jaka jing duai. Jong gitu ki ba i ba thon ya mi. Try Jisu be. Try Jisu be. Try Jisu be. Thẹ say ya ki jing ai e jong mi. Thẹ say ya ka bor ba klan jong mi. Thẹ say ya ka jing isnei jong mi. Thẹ say ya ka bor jing pen ko jong mi. Ha ki do nur jong itu ki beriu. Ki bala bu shun bu sni. Yala ki para beriu. Ban sim yala ka jing im jong ki wei pan. Hala ki kti jong ki. Jisu be. Jisu besngau lem. Jisu be isnei. Jisu betiang tam. Neyo i makalong beriu man beriu jungi kalajot. Namar kejing kwa raha. Kejing kwa bor. Kejing kwa spa. Kejing kwa ya kejing don jing em. Kejing kwa buram. Adu ba ngile ya keliang. Ya kini kejing kwa jungi. Bat kejing embryo. I kumba kejing embryo. Kam don dorshu. Henry. Ki kumba memela bu, memela thau. Hang leas la pertei. Ki kelalong ki bakordor na kebenta jungi ki beriu. Nangi ki para beriu ngim nyokor shu iwei ya iwei. Namar kadon kani kejing kwa raha. Weng no Jisu be. Na ki do nur jungi, na kejing mur jung perkhan jungi. Na kejing kwa jungi. Bato pendap. Ha ka pertei barok away. Da kajing e. Da kajing snow lem. Da kajing perkat lem. Puson jar-jar. Paringin IT gerpang. Hau try Jisu ya ka pertei barok away. Ya ki ying ki sem jungi. Ya ki jing tre jing kata jungi. Ya ka lech kawan ke jungi. Ya ki jing perkat ke jungi. Ada ka bang isanya. Lem jing artetin. Bau blay. Uyo i. Wadia ki e ki bangim siam lapan. Ai hangi wadia ka bangim siam lapan. Namar utip kambha. Ya ka e ka memangingi don kam.
tiếp khăm hai cái bà cặp thấy cái đòn cầm đã cái ju cái jing mut đã cái ju cái jing perkhat in duai cái này cái jing duai cái bao trai Jisu ulahi kai ngi ban duai namar kalong cái jing duai cái ban don bor ban cái klan bor na cái ban ta jungi kham tam ban wan ra jing suk ban wan ra jing yamap hapdeng si men si para si jing si sem kuk pa jungi uba hapdeng long cái bakhuid cái teng jungi kan wan cái hima jungi kan long cái mon jungi ha cái khandau kumba hapdeng ai ngi menta ya cái jing jungi ba la cái singi patto ma bi ngi cái ring kang jungi kumba ngi ru ngi ma ngi bales new yang ngi wat ya lam ngi sa cái jing pen shoy Henry to pelai jingi na kabas new. Amen. Nambar jing rai si spa nyo po kandai. Tung in dem yin ya mani ya kasa Tu ngenya duai. Ku trai ko blei jungi. Ngimut ban ai ka buram badai hok yau khun lang brod. Balai syayap na ka benta jungi. Ban ubadon hang ni lem bad ngi ha kani kaduan. Toai ba mangi ki bangej menta. Klemio I nginyo pe yo markman ha ko buram beneng haba u im baru wasan shar junam la junam ngin pan yu Kajingkyrkhu jong blai bon Kyrkhu yangi bon Kyrkhu yangi ngesem jongi bon Kyrkhu ya Kajing don kam jongi baro
ini roh pendon beroman lagu por. Ya ke sakramen ukut jam bat balong belai. Aburam haukpa berukun beraman sem bakhuid. Kumba kelalong kaba meningkong kum jumata bat barapor jenam na jenam. Amen. Shim kanambal kaba san punyau, san nyau. Tuhan Shillong sim spa asla Bakhuid yapi Tuhan Shillong Jesu ben glói nang bóp bạc ly Tuhan nó glói wat slem Tuhan Balai fin chu ya ben Shach ngai nau Shach ngai nau Clem shem jit ngen jisu balai Aga gerteng upa berukun beraman sem bakhuid. Amen. Jika ye jong trai jong eu Jesu Christ kajingi jong ublay. Lamar selok jong man sem bakhuid ken don ringkat bat pi baro. Ringkat bat piru. Un men ko para tungi kubur bangilong kinong pop. Nang may long kibalakre ban leniam ya kijing maya bakhuid. Pla hau blay badon bor baro. Pada pi kon men ko para. Marale pop sibone. Kajingkyrkhu Kajin Kajikam Kajingle Kajingle Palan Sunga Kajingle Palan Sunga Kajingle Palan Bakhawe Sunga Namar Kata Nagarpa Bakhuid Kabayay sa Katay Suti Yaki Angel Kyrkhu Maria Pi Gon Men Kupara Andway na Gabanta Sunga How Try Ublay Sungi Ublay Badon Bor Baron is Nayangi Padlamap Yiki Pop Sungi Unia lamingi siya kajing imbam jukon. Amen. Utray to isnay. Utray to isnay. O Christ to isnay. O Christ to isnay. Utray to isnay. Utray to isnay. Bungin yadway. Kerpange hangane masuk food nyidway. Pangisungu yaublay na kabanta. Kajingkyrkhu Aublay unang te say Kajingkyrkhu halor jong I Margaret nong spung Ibalari Shisha nong spung Alex Ebi nong spung Albert nong spung
Adrian nong spung Melari bha nong spung Anupsa Bat barok ki bahaying hasem Bakin don berbor Preng jong Kajingkyrkhu Wairuna gebenta I dapi Hunsha Mary sungo Ma in pas bha ha kani ka exam matrik Kaba kansalong menta Ubnai Rengkat kajingara pujung play Bay nang la in la balep ha ban top hai kani ka exam Kumjuru na gebenta I Vanessa Christabel Indari tingen basayomoid Ma in pas bha ha ka exam Banyo ya Kajingkyrkhu ka jong play Trai kan ra bum the sei ya Kajingkyrkhu halor jong I kam tam ka bor jong kajing kan mau penjuru na gum ta kini kimen sim ki balaklat no Isina nong spung Horen sing karum noi Simon kidbor nong spung Andreas Karmujai Jonathan Aibor nong spung Bat Hituru kiba haying asem jungi kiba ngidwai karpang ha kene ka mas Bakhuid pakin yo ya kajing isnei ka jong play ha kajing isnei ba klem kur jomi tu ya da ya ka balang jomi ko trai ngi karpang banamar ba klem mami kajing long briu bayap kan sakalon to ai ba kajing sumar bayai ne jomi kan pen kiaria ka nagata baro ka ba pen mensau bahkan ya lam ya ka sya ka ba pen kia au trai jungi uji sukre sukun jomi uba i merbasen syareng ka badi ha ka jing along ka we jong men sim Bakhuid ublei junam la junam Amen. Kajing puli nak kitab Isaya. Dus ngap ya kakatien utrai, pi kinong sensyar ka Sodom. Du shashkor ya kajing hikai ublei jongi, pi kinong Gomorra. Kisat yaladi, kiepen kuot yaladi. Weng no ya kajing sniu ki kam jong pi, nakmat jonga. Kenyo ban le baman, tu hikai ban le baha, tu wat ya kahok, tu weng ya kajing sya ban ben, tu yada ya ukun swet, tu ya sad nakabenta kiriu kentay. Alimenta, tu ngin inia lang, utrai uong. Laki pap jong pi kisau han, kin sali kum kayor. Laki sau kerang, kin salong kum unyo lang beron. Lada pilong ki bakloy bat ki bakongu, pin sayo bam ya uso jong kakendaw. Henry lada pipen bat pile haram. An samait lut poin ya pi da ka white lam na ba ka shuntur utrai hi ka kren ka ktien jong utrai Is ngugu ya ublei. ka sam ka jubab jong pi ka long ha uta Bakhuid ka lenti ngan pen I ya ka jing pen im jong ublei uta Bakhuid ka lenti ngan pen I ya ka jing pen im jong ublei. Ngan pen rem ya pi namar ki jing knya jong pi. Ki jing knya tang jong pi ki don shirenter hakmat jonga. Ngan om shim shu ya ki masi kertong na sem jong pi. Lem ni ya ki lang brod na ka ken hon jong pi. Kejubam. Hauta Bakhuid kalenti
ngan pen I ka jing pen em jong ublay. Kumta pila ban spell ya ki hukum jonga. Bat ban kren syapang ka jutang jonga. Pi ki ba isi ya ka jing seneng. Pi ki ba kendat ya ka ketien jonga. Syadien jong pi. Kejubab. A uta ubakong kuai kalenti ngan pen I ka jing pen em jong ublay. Pile ya kani bat nga ngan syusngap jal. Pi tarai bangalong kum mapi nga pen rem ya pi nga bu ya ka jing keno hakmat jong pi. Ka jing kenya jing ya ro ka ai buram ya nga. Bat ha uta uba kalenti jong u kalong ka Bakhuid. Ngan pen I ya ka jing pen em ublay. Kejubab. Ha uta Bakhuid kalenti. Ngan pen I ya ka jing pen em jong ublay. Smubhayang. Ya ro yutra O Christ Jesus. Yang jat pasngap ka gospel jang u. Kaburam bat ka jing ya ro ya me ku Christ. Tu eno ya ki jing sniu bapila le uong utrai. Bat tu pentamai ya la ka jing mut bat ki donun. ya Kaburam bat ka jing ya ro ya me ku Christ. ya ro yutra u Christ Jesu yang jod ban ngap ka gospel jong Try udah ringkat berpi. Ringkat bat piru. Jing puli na gospel Bakhuid kat kumu Mateus. Kaburam hame ku try. Aga ta kapor, Jesu ulakren kumni ha kipaj ba hala kisanran. Kistan ain bagi Farisi ki syong haga khat jong Moses. Kumta toko ngu batole kat kaba ki ong ya phi ban le. Henry wat perthu bud ya ki kam jong ki. Naba ki alap Henry kim le. Ki genton ya gejin kit ki bakia ki ba omla ban kit ban ki pen kit ya ki ha ki terpeng jong ki breu kat ba ma ki pat kim pen ki wat ya isim priakti ban ten rong lem ki le ya ki kam jong ki baro tang ban yo I ki breu namar ki pen yar ya ki phylactery Bad ki penhe ya ki rimiang jan jong ki. Bad ki I ya ki jaka babatam ha ki jing kawai. Bad ya ki jaka kmat ha ki sinakok. Bad ya ki jing kublay ha ki jaka yo. Bad ba en syakot ki nong hikai ha ki breu. Henry mapi wat kwa ba en khot ye phi nong hi kai na ba phi don tang wei unong hi kai ba phi baro phi long shi para ba wat khot khpa yanu ha ga par thai na ba phi don tang wei pa u ba don ha breng lem ne wat sha ben khot ye phi nong ya lam na ba phi don tang wei unong ya lam u Chris Bakrau tam na pi unlong usakri jong pi. Jar open crow yeladi and pen red. But you wapen red yeladi and pen crow. Ka gospel try. Kajing ya ro ya me ku Christ. Yang yo play hagani kajan meet hagaba ula khot la wer yangi. Pen yo lat ban simbenta hagani kajing lenium yakani ka Eucharist Bakhuid. But come tam Mai ngila yo manioro bet pendon buram yo play lengba kajing duai mani sakramen jungi hang bang ngis kam bau play
u ai hangi ya ki ba ngi ron kam hang jing em jongi kani ka tin jong blame ta ka sngi ka khot ka wer yangi ba ngi don kam ban pen khu ya la di ban weng no ya ki ba sniu na ka jing em jongi na ka khmat jongi ya ki kam ki bangi ngila le bo man ha ki ban ngin weng no ya ki ba ban beng ya ki khun swat ki khun rangli ya ki reu kan thai ya ki bom don kmi ki bom don kpa kata ka ba wisaya no ya thu lupa man ta ka sngi u khot yangi bangin perkhat lem na ka banta jong itu ban im ka jing im ka ba hok ban im ka jing im ka ba sngo lem ba ka ba perkhat lem na ka banta ki wei ro gospel ka man ta ka sngi ka khot ka wer yangi bangi don kam ban ko ngu ya ki jing hi kai ki bala hier pateng na du ki kpa ta men jongi hadu ki por jong jisu ha ba ki la don ki ni ki stan ai ma ki pharisi ha ga ma ki la shong ba ki la shim ya ga khet jong u moses ma ga khet ha ga ma ki shong ka re ga khet jong ga jing is nei ga khet ga ba khoi te ha ba ma ki ong yang i ban le ngi dei ban le ngi dei ban ko ngu hen rei ngim dei ban perthu bot yaki im dei ban perthu bot yaki ngi le yak e ka bang ngi dei ban le na mal ma ki hukum na ka khet ga jing is nei ka jong play ki thu yangi ki kedau yangi hen rei u jisu wong wat perthu bot ke yaki namar ki ong yaki wei hen rei la de kim ju le ki pen kit ke jing kit ka bakhya ya ki wei hagabia dei bat ki rule ki ain ki kanun jong ka imlang ka salang bat jong ka balang bat jong ka niam henrei yala di kim ju le kata ka bau jisu khwat ingim ta ka janmi ba ngi don kam ban ngai ngi don kam ban ko ngu ya ke ka ba wan na jrong ka ba wan na ka bor ka ba wan na ka khet ha ka ba ka tuoi na ka khet jong jing isnei jong ublei henrei ngi don kam ban puson ban perkhat la ngi ko ngu ban ngi perthu bot yi gitu ki breu ki ba hukum ya ki wei ban le ki ba ki de ban le han de yara di kim sem laura jisu wong wat ya isim priakti wa je i wei sim priakti ha ga jing em jong ki ai ba ni tin jo blei ke wi asom ta ka sngi ka khot ka wer yangi bangi don kam asu thu da ga jing champang jong ga jing ai ka jong blei Shim kenamba ka ba lai spa ngreu punyau lai ngreu nyau ngi ai hu ya me ku trai Namar jis pun jami Namar unirukmu Bani terwahami Uni usahakan Bat kaum sebjangi Ukalalak yangi Hujan kajing Ni ai ya me go try Namar jins bun jamin Namar kane kawan Bangi terwahami Uni usadewan Bat kaum sebjangi
para bajing kenya junga bajong phi ka long ba priang hun au play uk pa badon bor baro tu trai priang ki jipnya na ka ti jombi na benta ka jiro ka buram ka ka te jomu ka jimento ini pa ka balang ba ku jomu baro ko wai us ngau ko trai ba leng ba jong kini ki jing maya en pen trai kam apo jongi ya ka jing pen khu jomi ka ban sai khu yingi na ka jing sneu ba kan ja par thai ban ka ban ya lam yingi sha ka jin janai ba kan ja paneng lau kresu trai jongi amen trai undon ring kan bat phi ringkat bat piru o kan tiu ya la ki do no ikan tiu ya ki shau trai ngai ai ngu yau trai u blai jongi ka shang hok bat ka dei ta shisha kalong ka ba shong hok bat ka ba dei ka dei ti jingi ba jing panim yangi haman la ka por ko jaka ba dai ngu yami ko kan rat ko pa ba ko ko blai ba don bor bat bam jukun leng bau trai jongi u jesu kris namar mala ai ha ki khun jomi ya ka por ba kan tang makin dubla ban pen thamai ban pen khu ya ki don nu jongki ba kum ta enda ba la lai na ka jing kring jong ka jing sniu kin la ban kan tai ye ki bom ne jong ka ne ka par thai khnang ban so ye ki ban ne ju nam bat kum ta rengkat bat baro ki angel bat ki ru khoi ngi ro yami kat ba klem sange ngi pen bana Bakhuid, utrai, ublay kipai, kabaneng magkapatay, idap nagburang chami, husana si drong tam, ro yu ta ko wan teng jong trai husana sha jong nam ta si sha ma long ba khoi ko trai ka tham mei jong ka jing khoi baro amar ka ta ngi kar par yami to pen khoi pen kan tang ye ki ne jing tarwa jongi Nagwa pa yo man sim jo me kum jer halo jongki makin duk la long yangi ka met bagas nam jong trai jong eu Jesu Christ aga por bladi noi u bala kamon sngo ba ula priang ye jing sha si tom ula sim yo pu ba ka bai ngu yemi ula ka dia ya u ba la ya la ka san ran u ong do sim ba to bam na ka ne phi baro namar ka ni ka long ka met jonga ya ka ba nai ti na ka banta jong phi aga ju ka rukom da la ya pam ula sim yo khuri ba ka bai ngu biang yami ula ya ka hala ka san ran u ong do sim ba to di na ka ni phi baro namar ka ni ka long khuri jong ka snam jonga jong ju tang mathamai bat bam jukon ya ka ban pen mi na ka banta jong phi ba na ka banta ki babun ya ka bat ma bi ki po tu le ya ka ni man kan mau yang Kajingmaya jong kajinge Katasin mangibam yaw niw ku mangidi nagani ka kuri iban banay kasiyap chumi kutray tatu pamen bawan namar kata ngi ki papen menta ya gajiya bajimi panjungu ngi terwa hami ko trai yu pu gajing em bari khuri jong gajing panem idai nguai dem nama mlanyu ngi ki papet banyeng kemar jumi bad ban sakri yami da ka bas ngurit ngi kerpat yami angi ki bayo benta ka met bagas namu kres ngin long ki bala peniateli ka wei dau man sim bakoi token mau ko trai ka balang jumi ka bala priang sla ka par thai Matu penjana ya ka gajing i rengkat baru Francis upa bakhu jungi u Victor lingdo bishop jungi bat baro ki lingdo token mau lem ru ya ki men ki para san ra bagan thai ki balayo thia ba kremen ya gajing mi pan bari baro ki blak la no jing is nei jumi to priang ya ki sa gajing shai ka khmar jumi to is nei ngi baro ngi kerpa yumi khnang ba rengkat ba kamaria thai suti bakhu ya ki mi jong u blai
Ujo sa Bakhuid kurim jongka. Ki apostol Bakhuid barok ki rukhuid. Ki balapan so bahaya me pateng la pateng. Ngindu blong ki babit banyo bentalem ha gajing imbam sukun. Banyo rok pendon burom yemi. Dau kun jomi u Jesu Christ. Da u lembat u bat ha u. Kan long hame u play u pa badon bor. Ha gajing along the way jong umen sim Bakhuid. Barok kaburam gajing yero junam la junam. Amen. Bala hukum ingi daw nong tanim, mat kumbala hikai ngi rektin belay, ngi nod ban ong, kuk pa jongi, Uba ameng, kan long ka Bakhuid ka teng chumi. kan wan ka hima jongi, kan long ka mon jongi, ha ka kandaw pa ameng. Tuai Ay ingi benta ka jing bam jongi, pa halasi, Batama bingi ringgang chungi. Umbai mangi rugi ma bikoles siwi, Barwat yalam ingi shake seksyon, and ray raise to la ingi na ka Agas hasni. Opalai jingi ngi kerpan ko trai na gijing sniu baro. Ha gijing sebunyo met ai jing suk jing sanya ki sngi jungi. Nang bar jing rab jing snei jo me ngi light baro bon na kapop. Pangin yo jing ada na gijing jinjar baro. Kat bang ngi ap khmi lan ti gijing kermen bakoi. Pa jing wan pa jung nong penem jungi u Jesu Christ. Namar ka jongi ka long ka hima, ka jongi ka bor ka buram, junom la junom. O trai Jesu Christ me belong ki apostol jo me ka jing suk ngai happy ka jing suk jong nga ai happy. Wat pe jing ki pop jungi hre jung ai jong balang jo me. Ari jing subun jo me to ai kai ka jing suk eteli ka wei kat kum ka mon jo me. Ma me ba ibn ba sen shan junam la junam. Amen. Ka jing suk jong trai kan don barabor ringkat bat pi. Ringkat bat biru. Etruai ka da ka jing suk i wei ha i wei pan ka jing suk bat pi. Kuku lang rod chung ublay, miu bagan noi ki pop chung ubertay, dus no sanay yengi. Kuku lang rod chung ublay, miu bagan noi ki pop chung ubertay, dus no sanay yengi. Kuku lang rod chung ublay, miu bagan noi ki pop chung ubertay, to ai jing suk yengi. Ak mi ukalang rod jong ublay. Ak mi belakit no yaki pop jong kapertay. Suk itu yaki balakot sa jing kawai jong ukur lang bron. Kukan Kan rat rat ngam ngam long long shang shang hok hok, kuman kina rong rong ka rong baga yin ing jonga. and raise Raise your yung tatakin, tatakin, come and sin see jonga ka sakya hi. Shim na kasla ka balai pupra. A communion mensim. Ku Jesu jonga. Nangis Skam pamidon abidam tili, Haka sakramen sakramen kuy tam kuitam kaduan. kaduan. Na iye jamin halor ki ay baro. Mangatram baminwan hapo mensim jonga. Namar pamita kumni, namla pagpiyam yami, haka sakramen kukuin. Tuan hapo kadanu Jonga, jonga. haka jinglong mensim, ngapiam yami halaka dalot, ban ngapiso irati ipani,
Watsya Laitumkhrah Shillong. Tungin ya aduai. Ai kerpat ko troy ba kajin bam kaba nakani kami bakantang. Kan ai yangi ya kajing roy jong kajing im bariu belai. Bat ya kajing ara bayai ne naga kam jing penyasuk jong mi. Dau Chris utrai jongi. Amen. Rai udon ringkat bat pi. Ringkat berpiru. Lei badon bor brong kerku ya pi. Ukpa parukun baromen sim Bakhuid. Amen. Besok hagajing jong Chris. Isngu yau rei. Shim kenamba kebasan pusau. In roy kat khot kebenikong bat kebasan. Tuma bablei tuma shaming awan pai las lembanga ladi iung tiba las lembanga ladi iung tiba tuma bablei tuma naming awan pai Tuhan jingklai mensim tayami bani Tuhan jingklai mensim tayami bani Kaburamuk pa Bakhuid sim Bakhuid. Kumbakalong ako ba meningkong kung jumentabat parabor junom na junom amen. Kudunod bukita mo Yesu. Luis na yangi. Mariana rap singi kun Kristan. Udway na kabanta jungi. Ang pagdakon matsiyang.